Hello, perlok borong apa yang sobai pi sa sin ha kana ke channel ke jonga da ke jigar parit ke jonga pi bar ke bape ya kana ke video yo le se don pedang jong pi ke pedang wan thamai kana ke channel sngobha ban ai ke jing kersian ke jong pi da ke share like bar subscribe ya kana ke channel ku boleh sibun ya pi bar ke bape ya kana ke video kene ka de ke jingja ke bas ngosi ke belajar nin ke met ha ka ar plai tri gerompang ar jar pun reu ka we kaling sun era ambulan bis craft C90 ka badai jong ka red bat airway kalami naranchi ha kapor nhiều baje khadway minute banle cha Delhi Henry ha kapor nhiều baje live sau minute kalaja naka radar bat kalahap hapo kowe ka klau barben ha Simaria Chhatra district ki bamansau bat ki bayap ha kana ka jingja baro nyongut ki badon hapo jong kana ka lingsun ki layap kine kentubia arngut kinongnya bat uwe doktor uwe nongpang u Sanjay bat arngut ki bahayeng jong u ka jingtokit ka tenat di GCA ka tharai ba kene ka jingja kala bandai namar ka eryong bat uslap ubajur ka kenhun tokit na ka AAIB ka dangwat ya ka black box ban purnam lada don em ka jingtut haki kor kibor na ki we kidaw kene kalong ka khubor ka bas ngosi palat ha kene ka sngi arp sautrik urumphang ar jar punriu kine kilong ki jingsisha ki batmai halor kene ka jingja ha ka jaka bahap ka lingsun kala hap hapo kilum bat ki klau ki barben Hasimria Blok Chhatra District kadau jong kene ka jingja ka tana tokit kadang kemi benia la kedai namar ka eryong ka bajur ne ka jingdon jingthut haki kor kibor kum ki teknal filur ki pilot ki la persang banyak kampaji naul o badon eryong chwa bakaradar kanja ki he ka sorkar na ka AAIB kidang wat ya ka black box CVR ban sngap ya ka jingya kren ka bakhadu jong ki pilot ban tip tikna ya ka dau jong kene ka jingja ki nong tokit kidang kemi ya upilot la ulayon em ya kajing maham kababiang naka ATC shwaban mi naranchi namar kajing sniu ka beneng kala dep mi lupa haka radar ka jinglong jong kasun beneng hachatra hakitu kipor kalong ka barben bat ka babitar baha kabala bat penpat ya ka med jong ka lingsun ladangat hap deng ka eryong ka bakensan ka jing kemi benia ya ki company namar kanek jingja ka sorkar kala khang teng ne penbor ya baro ki company lingsun kumki air ambulans ban penbiang ya ki kor kibor ki ba khambha ban tip ya ka suin benang bleshbun ya pi baro ki ba page ya kana video in second part next video